Ka step sing try ka bakman bat ka badap jingkur kuya pi barok hot ki parolok ki basngap bat ki bapet bat ki bas subscribe ya ka channel. Ublay unyok ban kerku kerpang batru unlong rengkat bat pi borobor. Mentah ka step ngakwa ban pen I shapi shapang ka jing Pdiang Sngewbha ka sorkar Israel ya ki breu na pok Mizo bat Manipur ki badai na ka jat ban riu chin tribe bat mar. Kanay kadai ke aeroplane ke bakit ya ki breu na pok Mizo bat Manipur bat ya ki Pdiang Sngewbha da ki breu sorkar jong kari Israel hapok ke airport hapok Tel Aviv. Kibala kamya lade bakidai na ka jat ban riu ke balaja jong kari Israel bat atip ya ki kum ki benay manase lane ki kun jong umanase. Kanay ka kubar kamday setia ka kubar ka basyut hau bat haswa bangin penmi ya kano ka kubar ni dalek research ba kanang ba kanom yalam bakla yano shisha ka jinglet pa jong ki jiu na kaleng kiri ka perthai ka lanang kiu kat kum ka record bala pelaj da ka immigration ministry jong kari Israel bat ru ka Jewish agency kaya tu baki record by layok lum kilong baki don hadu san hajar nyaw pusan ngut ki jiu ki bajusa hari Russia ki lalit pai no shalakari ki kemi ki apartemen jongki lai hajar shispa sangun ki jiu na po ri USA ru ki lalit pai no sha ri Israel menta usnan bat kumba ar hajar praspa kat khandai ki jiu na ri France ru ki lalit pai no syapok kari Israel ar hajar shispa ar pulai na po Ukraine ru ki lalit pai no syakari Israel news pa prapungut ki basa ha Belarus bat ru rius pa lai pulai ngut na Argentina south pa khandai po na po United Kingdom but south pa lai pu prangut na ri Brazil kine baro kidai ki jiu ki bala separate keleng ke perthai but hot ki briu jat ban riu ki bala kamya de bakidai ki jiu ru ki don hapok Mizoram hapok North East India ka jala ka badan marjan bat ka ri ke jongi man ha ka khalai tarik jong benai Oktober usnam ar hajar ar puai ladon ar spa lai pusan ngut ki briu na pok Mizoram bat na pok Manipur ki bala poi bat yuk kejat hapok ri Israel bat lai tu bakine ki briu adin bakila penbiang ye ki kot kisla shwa bakin let syapok ri Israel ka sorkar Israel ka ai citizenship yaki hapo airport bat ru hakajuk kepor ka ai ru yaki work permit kenang bakin nak bantrai ki kam ki jam ka Shavei Israel ka way naki organization haka ba u Michael u badai u nang yalam jongki u balayarap yaki babun ba ki jiu hakeleng ke perthai ban penpai pat ban penpoi pat yaki syapok ri Israel kila yarap ban penpoi ru yaki ne ki breu ki badan hapok Mizoram bat Manipur bakin let pai no shalakari ke jongki haduk menta ki don kumbalai hajar ngut ki breu na pok Mizoram ki bala long traditional hapok kari Israel ki bala kelaru syaka niam Judaism lane ka niam jiu banyo ya ka jinglong traditional lane banyo ya ka citizenship hapok ri Israel ki hap ban kela niam jiu ne Judaism ki hap banang ya ka tin Hebrew kin hap syak hikai syapang ki jingle niam bat ru ki jingrak he niam na aduk ki por jong ka testament berim bat kumju ru ya ki shijur ki bala pendap ya ka jingken tiu kurim men baki don hakiri ki bakisa an sale an sepenken tiu kurim biang ya ki haka jinglet niam kat kum karukom jong ki jiu ka sorkar Israel ka siu ya ka bailut bicep ka bailet by one batru ya ki by training ki ba ai ji hikai kerpang ya ki ne ki breu kumno ban im hapok kari Israel bat kumno ru ban but ya ki rule ki an
ki dusturiti jong kanekari. Ktin ublay kapan kan mau yangi nau Ezekiel kalau nong ka balai pun riu ka dekot ka bapra haduk ka bakhandai ka bayathu sepang ka jing yathu rupa baki jiu na kaleng ki jaka jong kiri jong ka perthai kin wan phai biang syakari bat ublay undon rengkat batki batru baki jaka ki bala ino syra la slam on sa rep biang hakine ki jaka ki jongki kumpa utrai ula kular leng bakakten ke jong uhau Ezekiel kalau nong ga balai pun riu dekot ke bapra bat bakhandai basa shisien ki ding ken sai ki slabat ki so to airo ba ublay unya ban kener ya kakti ke jong uha ka jing em ke jongi ban penki empat ya ke jing em bala terkhong jongi knang bangin la ban sai ki so bat kham tam bangin nang ban let phai biang shala unong pen im jongi ubakular ba unlong rengkat bat ngi batru ba un kerkhu yangi yakikam ki jam jongi baro tongin let phai pat sha utrai amen.